Sa shisien pat paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por mynta ha kane ka video. Mynta nga don ha lynti ka jingbylla ban leit sha Jaintia Hills na ka bynta ka jingdonkam ha ka kam. Hangne mynta nga don bad ki paralok, katba dang shong ha ka kali, ngi dang ïa muja, ngi dang ïa sngewtynnat shi paralok. Kai no, kini lam kai kini siai. Katba ngi dang ïa ïohi u Sngewpylleng ha ka suiñ bneng. Eh, Gideon. La lim. Fresh, fresh, ya. Trik, eh? Fresh. Ini la shu leh, chai. Ini sumar met, ya. Sumar met. Te mynta nga la poi ne jaka sah, mynta sngi phi kane ka dei jaka sah. Kane. To. Ngi sah arngut bad iwei paralok jaka. Te paralok ngan pyni phi kane ka dei ka jaka thiah jong ngi mynta ka miet baroh shi miet. Hangne. Nga ngan thiah hangne, te paralok ngan thiah hangtei. Te ngin sa dang peit, ngin sa dang ïa peit shibit bad lashai. Te ngin peit, hangne la biang lut. Katai ka AC, to don ka fan, ki light, ki aim to. Jaka sum, jaka sait, peit. To. Ka shit ha shane. Te hadien nangta nga la dep sum dep sait, mynta nga shong ha jingthiah bad peit TV, hadien nangta pat de la lynga ka met ka phad khlem ïoh thiah, hadien pat la poi kum peit noh ïa ka video la jong, ka channel la jong ha ka TV kaba heh. Te, good morning paralok, mynta step ka dei, mynta ka dei ka por 6 baje. Te, ba dang shu khie, te mynta shiphang ngin ïa leit sha noh. Te. Te kane ka dei ka jaka sah ka jong ngi, bad ki paralok jong nga ki sah ha kane ka kamra. Te mynta nga leit rung sha kane ka kamra jong ki, bad nga khot ïa ki ban ïa leit dih sha step noh. Ui. Tu lang ready tu dih sha. Sasa. Dih sha step. Step. Sa pyni video ni. Pyni tang la jong. Ni paralok, ni paralok. Ka phone nga kawei. Ini paralok ki combine. Last time, last time ngi la bam puri sini sih. Bang nga er ko pangat ha. Asar ba pher ha. Da bam ro bong. Tau. Dewe jen ya. Nang sutia. Nang sutia sama jen meh. Sia jitu sutia dah. Tolong ah. Hadien kumba 3 lane 4 kynta ba ngi dep dih sha step, mynta ngi leit shang ïa kane ka phyllaw itynnad jong kane ka jaka. Mynta ngi la poi sha ka por ban bam ja sngi. Bam khap na. Ka bok dih shu. Nang sia ïa standard le peit ïa bam da ka samoi. Tang nga bam da ka ti. Ni bam ka diang terus. Bus dekto, bus photo. Ni ru. Ni ru bom. Mata ïa tang ka jar la. Wet tang ka jar, eh. Ka biang ka bam. Top. Kano pliang la bam ne? Lai. Dok sian ru dukot. Kata shipang la bam biang lai pliang. Shipang bam biang. Mane le hynñiew tylli puri la bam. Hynñiew tylli puri hadien. Kata hadien kata lai pliang mynta. To jala jala pliang. Bam biang. Nane por bam, bam beit. Bam beit. Nang em bam beit, da la ïa sa mi shu. Kata rum sngai ira. Sngai ba. Teman nyum 5 kilo pat. Kilo kumno ka bam ta. Oh, mynta sngi snow shit. Mynstep naduh 5 baje tang haduh 12 baje ngi la sun san sien. Oh, sun san sien. San sien absol. Kata ka jingshit, ka jingshit kaba la long illegal. Illegal. Ka jingshit kaba la long illegal. Oh, te halor ka bam pat long kumno ta? Ka bam te kaba thiang sha. Pok ka ruh beit. Pok ka ruh beit. Oh, ka bam te kaba thiang sha, tang ba ka pher, ka pher. Oh, masla kaba bun. Bam bun sien, sum ruh bun sien. Beautiful. Ka dei ba sah shi snem hangne ka na sien. Sah shi snem tha rai da, em da register shi ba tha. Nang kyndong kom tu pasal. Hai. Ka long kumno jingmat? Ha? Ka long kumno ka jingmat? Mas ndi ini sa pui benang. Tengah ada jai. Sam ya ni. Phi dei ïa u pat? Joyce. Pyni lang rah sha jrong dit. So karna so ba jio. Rah sha jrong dit pyni lang lah. Ha? Pyni lang. Pisa, rah ko wan sini. Tip top. Tip top. Jadi, yo di ni. Lah. Long fresh. Nang roi khmat rong na pet. Fresh ma la long kumba. Ki thiah la di dong. La bam so jauh tu kan. Ni saya betul pat sibit. Welcome back to my channel. Te kumto hadien ba la dep dih lemon. La sngew pyngngad, la sngew aram ka met ka phad. Te ngin ïaid biang na ka kali, ngi hap ïaid ïa kane ka lynti ka surok kaba khoro khoram, kaba sniew, kaba dap da ki pung suda. Bad kumjuh ruh kita ki trok kiba wan shibun shibun. Te kumba phi ïohi ka surok kaba sniew, ki trok kiba bun, ngi hap ïaid suki suki, surok ruh kaba kti bha. Hangne phi ïohi ba kita sa jaka. Shadien phin ïohi ka views kaba itynnad. Te ngi don hangne ka guest house. Ngi ha Khliehriat. Bad katto katne por ngin ïaleit noh, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.